Ha ka jingïalehkai La Liga, kata ka El Clasico, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona. Ha kane ka jingïalehkai ka Real Madrid ka la lah ban ïalehkai bha da kaba tang ha ka minit kaba 22 ka la lah ban lam khmat lyngba ka gol na u Kylian Mbappe. Hynrei ka Barcelona kam shym la duh jingkyrmen bad ka la pyrshang ban pynphai ïa kane ka gol bad ha ka minit kaba 38 ka la lah ban pynphai lyngba ka gol na u Fermin Lopez. Hynrei lyngba ka jinglah jong ka Real Madrid ban ïalehkai bha ha kane ka jingïalehkai ka la lam khmat biang ha ka minit kaba 43 lyngba u Jude Bellingham. Bad ha ka kylla step ka jingïalehkai ka la kut da 2 la 1. Bad haba wan bteng ha ka kylla miet ka Barcelona ka la pyrshang ban pynphai ïa kane ka gol, hynrei kam shym la lah ban pynphai ïa kane ka gol. Bad ha ka minit kaba 52 ka Real Madrid ka la ïoh ïa ka penalty bad la shoot da u Kylian Mbappe, hynrei u rangap gol jong ka Barcelona uta u Szczesny u la lah ban save ïa kane ka penalty. Bad katba ka jingïalehkai ka dang ïaid, ka jingïalehkai ka la shongshit bha. Bad ha ka minit kaba 90 plus 10 u Pedri u la ïoh red card. Bad ka jingïalehkai ka la kut da 2 la 1. Bad kumba ngi ju tip ba ka El Clasico ka dei kawei ka jingïalehkai kaba shongshit bha ha ka history jong ka football. Kumta haba la wai ka jingïalehkai ka la mih ka jingkulmar da kaba ka la mih ka jingïakliang ktien na u Carvajal, Courtois bad Vinicius bad u Lamine Yamal. Namar ka jingkyrkop jong u Lamine Yamal hashwa ban sdang ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Real Madrid. Mynta ngin phai pat ha ka jingïalehkai jong ka Premier League. Ha ka jingïalehkai Premier League kata ka Arsenal pyrshah ïa ka Crystal Palace, ka Arsenal ka la pynlem ïa ka Crystal Palace da 1 la 0. Bad ïa kane ka shi gol la thep da u Eze ha ka minit kaba 39. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka Manchester City pyrshah ïa ka Aston Villa, ka Aston Villa ka la pynlem ïa ka Manchester City da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka shi gol la thep da u Matty Cash ha ka minit kaba 19. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka AFC Bournemouth pyrshah ïa ka Nottingham Forest, ka AFC Bournemouth ka la pynlem ïa ka Nottingham Forest da 2 la 0. Bad ha kawei ka jingïalehkai kata ka Wolves pyrshah ïa ka Burnley, ka Burnley ka la lah ban pynlem ïa ka Wolves da 3 la 2. Ha kawei pat ka jingïalehkai kata ka Everton pyrshah ïa ka Tottenham, ka Tottenham ka la pynlem ïa ka Everton da 3 la 0. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki khubor sport. Lada phi sngewtynnat ban sngap ïa kum kine ki jait video, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel ba phin ïoh ïa ki video kiba ngan sa pynmih. Khublei shibun.